Ti perlok kani kapor ai kublai phi baro ki followers jonga but ki friend anta shuaban ngan batai kani ka content ti perlok kerpat ipis ngobah ban like but share kani ka video jonga khnang ba kiwei ki ba ki bompat tip khnang ba kin yo tip no perlok mo ti hakani kapor ngan lei no direct haka Facebook jonga kani ka ka Facebook jonga kebai kerteng ban tilang walang ti perlok mentang ngan late direct haka dashboard ti kani kapor ngan pun iya phi ba hakane ka monetize mo ti kane ka monetize kalong ba congratulations yi phi baro mo ba slas dang mentau snam arjar pun riu kane content gadang shumi menta u snam arjar pun riu hi ti perlok ngan pule khandiat you will receive an invitation to content monetization if you reach 3 lakhs view on your new post and follow our policies te perlok hani kaung ba pin sasha invite shaka content monetization lada phila dap shaka lailak view haka new post jong phi lane haka new video jong phi lada phi follow lane lada phi bot ranti yaki role ki ain jong kane ka policies ma yakane content monetization te perlok ka ai kata ka rule ka ain ba phidi ban but kalong kumne te perlok lada phi bu lane lada phi post ki video balong clearly mo ka bamut ka balong HD ka balong clear bha ka long shai bha lane ki picture jong phi lane ki dur jong phi kumbang te ki balong clear ki balong ithu bha ki dur khmat om ban shuri ban shuka kamto te ka content monetization kam invite area ya phila da phil dap lailak view makanaru te perlok biha ban boot ki role ki an jong kane ka content monetization lada phila dap lailak view pin sasha invite shaka content monetization te perlok congratulations yi phi le bha iwei pa iwei khnang ba phin dubyo no ya gane ka content monetization kumba ngaru ngam paryo re te ngan sayo no kai kalong ka basuk perlok te sa shu ya share ka video jonga lane ka video jong phiru share ski perlok jong phi lane ki video jong ki perlok jong phiru share lang ski kalong ka basuk perlok lada phi ya sngu thulang te yarap lang iwei khnang ba ngin ya kiu lang kumju te perlok kerpat i phi sngu bha ya share kene ka video jonga shaki perlok jong phi lane ka video jong phiru share sanga ngan sa share ski perlok jonga te perlok kalong ka basuk ladangi ya suthu iwei pa iwei te mtau snam de snam badan bok bha perlok kalong ka basuk ban pendap yune ka lak view lada ngi dan kamen sim ban ya rap mar kiliang bless you bon